Ngak Ukra berkat Kijing shisha Kiong jing duk kadai kadau kabat hang lat kenyingi Gunung yang koi cekler katong kample kalat kelenti Kabang ni kuat pan lek kamlong ka chusa kot tang hangi Ladang ni wat kadau tenrai baro kadai na kijing bisni bajing lor ni Blak lek lang bakajing ibeng Ngalang ya bas ngap yaki kanana chutur jugip sen Banyo lor ni banyo bisni ala kapor kim ken Tang lap kenjat ya jing bakla jungi kelak loy berpenrem Nup hikwa ya kajing bahaba pindang tamban bej Kejing pihun kejing isi kalapau syai tingkreng Bimuk bamdu ya la kari lakum gitu gikun jen reng Lejak pila kan toa Sebab kejing keren ben Jakkan mampu play na jong ya jing bakla jungi uken Nai ngap ya jing keno kibri wat ya kiktin kibat penrem Tu ya hakalin pila jong da mesim kabasyat hem Lada jing e hangi kan wan hang tangin yang scam Tu ya hakal jing syai uplay kenang ba uksu un pet rem Ngak mutu kumnu kalong lada pidu jeker men Bak kumnu ka ketak ya kajing mut aradon kibat pen Nrei ya jur ceprang ai ba jing mut jong pi kan ya dehem Kejing isi kejing ibeng kesajar ngagung ketedem Lada jing jong paton am sim jong piwa jukloy berpendem Bila long kapapi kwa lada jing mut inga scam Apre ka jing ya le tek tek ngi hapan mat ya ka jing remen rei ka kwa bandong ya pi hep wat tu jeker men Tuhon ya kapapi yo piton ya lam sim tu pen kemen Ukun cerang ni menga de ya la ka sak dengan say Wala jikang kala ka perking te ka bor dengan say Apa musim keterangan jam sprang nam skap ya ki way Kiban penrem kiban pendem ya musim jong abang anam salia da shisha Shania au play bijik sha jungu bang anam skema Ngang kemau kipor lalet kipor pemim chua Jisni warok las tang bat syong jing yem jong aki kam mauria ki kap thala ki lamut pemdu lor yang jong a Jisni walang amal jalan thang la pom la yem maka tu chok boka pot ngala dei lo na jong jing bam ha Nrei wala kata nganim mangan penbha ya la wei ka ba pernai mentangan stang mangan sanjur ya ka Wala jing ye kan ban nrei nganom kan ran na markas pa mesti manga ka slay nganom slay ngan nyai pelai rika kan jing shania u play ngan nyai krem bet ya ka ba de ya la jing syam haka te u play ya nga walk away sange ba pen par hana mar jing ko jing kya ka de ka spa jing trish dom ka de ka la kun ta ka pora pi kan nyai jing ye pinapan mat la da pi kwa ban koi chkla ka tong jing long tu re ka de ban don bai la akor tu ri kan dong ba chi sin don ni ka jing sarong ka bran ka jong jing mut ka jing pi la da pi trang shi sha ya ka jing ba man ta ban yu i na ka jing tum shi ka jing shai ka ba phalang num ka sngi jing im jing ni ba ro ka long ta pum ka jing ya den ti jing ni jing ba ka ta ba ro ka jong ka mon ka jing pi him la ban nong ba don ba chen ne don ba ya lam nen ti ki ba pa tai ki ba pin ini ki ba pin ngok kin ye pi ni ba pin nong jing chot jong pi ka de na ka da ba jong ki la da ka mon jong pi kam kwa manu ban bun bot kin ye pi wei ba la ngok jing im la jot ka to ka de si ka ta ba le jing kren jong pi hang a ki long da kong pung suda ayu pi chen jing tim jong ki ka no jing trang man kala sa chi sien ba kit poi piang chakalan ti ka jing ba na mar ka ta jing mu jong pi ka tang ling kot de shisha sange ban pen rei jing sie por sang kum nu ban bun ba ba wo ku pen yu sie ka sia pi ka ni ka wan ja jing im ka de ka jing ya le a pleng jing sie wo jing ba ka por ka ya ba kam pai ding an ya telun bai pakka ya ring ka la ka jing sa u play banganam sukma kumbang a bet tangan kek kan hapen hun ya kata a pleng jing ya ka ken men me tim ngan ya jing suba na mar jing em ngam la ba tit lo nu ngan du no ya ka tikam men toy bangan ba be bladap ngam la pen kala nrei me sim jong a hala mar wei bun sien kaling a ku play la ta bis ngap men ta smu ba pen sha si hanga ka tu ka tim ba jing pen yap kala jelai kin men ta balai me sim chen rang bu sien ka kwa yu i jing kala nrei ngim la ban yo ya ka ba ngi long mrau ka pisa kini ki si ki ba men ta ban pe ru i thamula la da pi kwa ya ka bu rom pila ba tie da ka pisa ba ka men toy ba kan na ken na mar baro i pi te ba ha ba maka ka ka krem pri baro ngi tie ka jing jisha na mar maka ka don ka but ka bor ka ba kam pla na du ki ret hadu ki he kala sen syari maka kum nu an yo ya ka jing ba la da kam sang shonanga mesim ka pat ka pra jisni baro kala ya ling ba hakar ta ba da kenang alak ta ya tu kenja nrei kap ha ba wat mu tu ba klai jing kren ki jong nga ngan pen slur ya pi kum nu ba pen lai lot na kita ngai ya pi ngin ya teli tu ngin ya long si para halakari ka jat pen riu ai bangin long kinuksa ya tur sa prang ngan thai san rang kerno na ka jing isi jing sai kari pi dei ma pi ong poliu jing start pen yo di ya jing chim phak ba ka jing start pen yo ya ka pen ti tikam men toy ba pen i ben na mar kan